ngai kublei ya ki try dong ka ying ine ki baik ki baton ki ba don ka ne ki ying rengkat ki badon je dai baro ki bawan na do na nong tmai na do na maru keneng bat kini ki bahayeng asam dong ka ne ki ying ki badaga musim ki basngau it hagat taga jing dai ke bagi asngau kum si para hagat taga jing bu rentik ki jong boleh ke melang salang ki dan lang baro ngai ku boleh ya ki prabengai ni ke ramba ki long kemi baro ki dan lang hagat ne ke por menta bat ki long pa jong ka balang Katolik ki badon lang hagat ne ke por menta ni ai ku boleh it UP ya ke jindon lang rengkat jong pi bat ngi hagat ne ke por menta kum ki para bayanget haujo ublei ubangi sekri maru blei dei tang ujo badu Yesus Kristus tang wehi baro nginget yau blei bad yau Yesus Kristus kum ta haga jing em ka bangi don haga ne ka partai langi don laki jong ki jong kirukom sekri langi don laki jong ki jong kirukom mane blei ublei yo i ya ka donu dungi kalong kumno kata kalong ka bangi tip ublei udon kata ke i ya ka mensim jong breu ka mensim ka bakumno ka ba ai ya ka jing sakri ka ba pensang ba ya ka mon ka ba ko jong o kombaong ka gospel Matthias nyau gelonong ka dekat ka ba at huwei ubreu ubaong hanga atrai ban yo let sakahima jong blei tang ta ubale e ka mon ka jong pa som ong tang ta badon ha ka taga balang dei ta bale ya ka mon jong ublei haga ne ga janmit menta namar ga dei ga jin senken mau kalong ga badei sikadi bat bala yok sngo bala ai jing kan mau dau khon jong ini ba i jungi bala khlat no khndet ki kentin i pen kan mau ya ka jong ti jong ka jing jong i bat ngangai baro ngi ki badon rengkat bat i hagi por baro kamtam ka ying hi pilio i ya ka jinget jong i katno i don ka jinget how blei ba i isakri bat ka jing em ka bakodor warlei ya ki jing tenjuk ka bakrau hadu kata ndrei ka jing em ju i ka bayai ne how ta bala khot i da ka jing khot bom ju kot yai ne hadu baila yo thia how try te ka bakum ne ka por jong ne ka jing sakri ayungi don ban sakri hagajin slok ga tin jong blei ngakwa bin pai ngi kumbala yarwai gene jirwai sapan ga benang ngilarwai gene jirwai ka ba ngin klet ga perthai ndrei ngin kan mau ga benang te lapan sngo da ka jilamu mensim jong blei bangin ye kren ye ga tin ga jong blei ya ka wei na ki kitab kabangi khot ya ka kitab jing pen pau ka kitab jing pen pau kalong ka kitab ka bamayan hadu kata badai tang uyanis ubala don ka jinyo i bad ubala don ka jinyo sngo uyo i wat ya ka beneng uyo sngo wat ya ki tin jong ka beneng ngakwa ban ya slok khendet ha ka por jan mit ya kata ka benta jong ka tin ka jong blei ka kitab kalenong ka kitab di penpau kalenong ka bar huwei nadu ka khot ka banang kong kaniga lenong ka bajrong sikade ya nadu ka khot ka banang kong hadu ka ba khaddo ka khot ka ba punyo ka kren tang sepang ka banang ka kren ya ka ba
uyo uyonis ka kren ya ka ka ba uyo sngo uyonis batru uyo sngo ya ka sur jong ka jing maham na ka ni ka kitab jing penpau dengan sim gato kan ni git khot nang ni kum ka jing pen kan mau yang ni ha ka ka por bangin yo ben kren ken ya kata ka bom jukut in yo ben kren ya kata ka beneng ka bakum no ha ka khot ka ba sao la ong kum ni de ublei unyat no ya ka jingjau umat baro na ki khmat jongki bat ka jingyap kanom longsu lamne ka jing sngausi lamne ka jing yam lamne ka jing pang kanom longsu kita ki baman shwa ki lalle no kumba kanila sakri dong try kala legno sa bom jukut sakata ka jaka sakata ka ri kabamangi ngempat yoi sakata ka ri kaba uyonis udon kajing yoi pau kaba ublei lapin ipau ha uban yoi bat uyetu nakane ka bangi pule menta anda poi hanta laong ublei unyat no ya kijing jauh umat jongki ki umat kaba kita kiba judan hakene ka pertai kiba lalek no sakta ka jeka ka bola kre kumno yo banyat ki umat jongki ki umat ayu ki jauh ngemla banjer hadu kanno ki umat jongno ki mensim ki pakodor kadang don selanya ini kendo ki umat jing pang ki umat jing tenju ki umat jing ngausi ki umat ki balai peujat ubreu haslanya ini pertai uhaban ye kendo anda poi hangta long play unyan no ye ki umat nagi khmat jongki baro hakata ka jeka om don jing ngausi om don jing pang om don jing sitamsu kie baro kie laleng no kabomot kita kibala let sakata ka jeka kabaka mensim juki kala don hangta kinom yo kinom matsu ya geding pang badi ki umat kabaki lamat haga negajing im kabaki dang don pertai boleh wilanyat no yaki umat jongki kadekot kabakat pra bat kaba hadu arpau kaba ongkum ni kata ka jaka kaba ublei uyo banyat umat kita belaleng no laong yaka ka jingtei yakata ka ying ya kata ka kenro kalong dau mau jasper bat kata ka nongba kalong dagak sier banala kabakum ka yit basngur ya kita kinong rim jong kata ka kenro jong kata ka nongba lapan ibha haki haru kong ki mau kodor kata ka nong rim ka banangkong kabalong dau mau jasper kaba dau mau sapphirus kaba lai dau mau kalkedon bat kaba sau dau mau emerald bat kata kaba san dau sardonyx kata kaba henriu dau sardius bat kata kaba nyau dau chrysolite kata kaba pra dau beryl bat kata kaba kendai dau topas kata kaba sipau dau chrysoprasus bat kata kaba kadwe dau hikai kintos bat kata kaba kat ar da amethyst kini kita ke jingo i jong yones
Ya kata ke ying kabalate om da kakti jong breu. Layo I u yonis hakata ka jitu pau ju. Kabadap barok saudong jongka daki mau kodor. Kini ki mau kodor, kiba kodor hadu kata-kata. Dan porban ya kerennya kini ki mau kodor way pu way. Baro naki kilong kiba kodor tam hadu kata-kata. But ya kata ka jaka balate ban song ki riu play ki riu kot ki ban lek hangta. Dagak siar ke ban lah baro saudang. Nadu ki kenro ki lenti ki singkin yung ka dap dagak siar. Daperkat ya kata ngi hang ne selapertai. Hang no kan don ka ying kabaon tap dagak siar nadu na pelau ying. Ngi da yo ban ya deng tang wel khot siar betlok tang si pawa tula kumba omano ta langsung kan re hanta kini kibala let sakata jaka ke bau blai lapan kre kidon mentah ke bakum kata jaka kalong ke bakodor hadu kata ban perkat ya kata jingkodor kata jingtei kini kibala leng no anak ne ke selapertai kidon hanta ladangi kelisano kilat kilalet syak ta kecekaken ke bau beli lete wa pastol Paul ong saki pilpi lai arpau hang ne pertai kade ke pertai song basa re habeneng kade ke senong trai jong ni berbor haba ong sano ke senong pingi tu ke senong bakayang ikan ni ong ke senong trai jong ni bakan re ke senong trai basisha jong ki mensim baro haga pertai kadai habneng hakata ga jaka kabala thabal late ka daga ti jong blehi kata kadai ka jaka ladangi pelek jimut bat ngi bo jimut ban modur ban perkat ya kata kan jendala dei kumba ong kitu ritmen ke bala kendai pausaneng ki bang ngalakwa ban lingno dan si bon kiri temen kiba penpau baki kwa ban lingno empat selem apa nu benai wan jungok yu boy temen kendai pemrus nem udang syat udang klang dang biang ke skor dang biang ke kemat ban yat ban yeng haplau yeng hakper yeng dah bang lek bang kli yai ko parat kat komno pisngau oh pastor ngalakwa ban lingno kata gaji breu breu ndala pohe kendai paus nam cheneng anam don su wena kiru temen bandong bangandang kwa bansaan ni pertai kilas ngau tho bagata jaka ke badon hangne kedai tang ka jaka jong ke jingkordit kar badang don hagne ke yin trap tang ke ut tang ke pang slap jur ruut shit palat ruut tengan ruut daptang daga jungut hiya pertai mar balai ngidang don hagen ega yung trap kabalong ka met put rei onda habaka mansim kala mino nagen ega yung trap kan let sa kataga jaka kabaw yonis ula yoi bat ula yosno kabanta kabakado hagataga jaka kabakiriw kokin let kiban yo nyat yeki umat jongki kabaki jauh nak kena kesela pertai unya di umat jungki izin sosial baru Allah wai hagita ke yeng kepala ker lasnai kata anda ke siar batiki mau kodor hagita ke jeka yonis uyosngau ya ke jing maham kan ye ke jing maham kan longro ke jing maham yang ye ke janmit baru ke badon hagane ke jingseng kajing maham kalong kumni kadekot ke ba punyo laong da lele kanom yo le psut syaka ke bam ko baru tahu bala ya kajing ijli bat kajing lamler reitang kita ken ke bala tho
hake kitab jong ka jing em jong khon lang berat kane ka long ka jing maham yangi ke mensim ke bakodor ke bedang don haga ne ka pertai ni long khon hak madu ble dalai le ka bab khot kanam yo rung hang tahap neng pernai ngenom la ban dawa no ble nda ba ngela klat nong able nganga wan naga balang ke jong ble sng pha pedang nga tip ke balang ayu pidang pem la ban ong bangadon naga balang ke telik sng pha pan penrung nga se beneng Presbyterian nonom laban dawa ong bangawan naga balang Presbyterian sanga bahaban sya ngan rung om don manumun hakmat ublay tanggaway pila long nem ge bakut ke balayo sat daga snam jong kun lang brad jong ublay him don kam banda krene ulayo ihi pila yo sat nem yaki jangkup daga snam kun lang berat jong bleu bala yap haloding pna ubala map yengi daga jing map ka babam jukut tu ong obstal pol barong ngelalong gi nongpop daga jingai jong kawan ban penslan ni daga jing yap jong ka ding pna daga snam jong bat kata ka snam jong ka kidimut tang yaki bangai om barok ke mensim kasnam jisu kalaban penkhoi ridang tang kita gi banget we banget ha unam jatsu henry yo ka ching im bom ju yo bom ngat ular remel pa ubom ngat ular remel pa unam yo hitang ban yeng ha ka jing bisar mar ular remel pa kemensim ju hi kelas kelapan rem yu bude ban pet segejeka kaba unri nakmat jong blay ndege ba hokin slur kum kising kin wan yang haga jing bisar jong blay haga jingkman marka pernah ga kmat jong ki bakin yoban rong syakata ka jaka ka ba khot kari ka ba pernah ka ba try lapan kra ko ki man sim ki ba kodor ko ki para bangai be baro ki para bayangat how jo blay how jo Jesus Christ tongin pelong yala de ki breu ki bakot habang don ngene upartai khot kaktin khot ki kam khot ka jingem na dong sedong kata ka dei ka ba ublay kwa na ta jongi kat ba ka sngi kam par sep yano re yano kan mau yala de ban let show jesu da ka jinget bandong try map yang ngalong nongpop bakraw un yo map bat un yo penim bat un yo sat de kata snam ka baw lapen mi ka ding pna nang ban yo rong syakani ka bneng ka ba pernai ka baw yo ni sula yo ipau dan long ka jing kemen ya ke bala no ni don ka jinget ke ba ej ba thonjungi ke bala klara swajungi baro ki to ke bala penkren kata ka jaka haneng daya ki balapan kre anam yo ban rong kolmar detang kita ki balapan kre ban rong ha kita ka yeng balakre ya ki balapan kre to train ya rap yangi train kan ku yangi wepi we barah kena ka por ngin yele ban be ngin yele teng ko mo apostol Paul ngin yele teng bangin pen sngau bhayo blai langi dangsa lani langi lekno ngin long ki jong prai to trang gar khu ya ki nesin kentien jong ge slok ha ge ne ge jan met nag binta ga buram amen.